Ka nonghikai kaba ïaieit samla bad u para nonghikai. Don kawei ka nonghikai kaba ki ju khot da i Miss Lucy ha ka skul ba ka hikai. Kane ka nonghikai ka dei kaba dang samla bad ka ïeit bha ïa ka kam ba ka trei. Ha ka skul ba hikai ka Lucy, ki khynnah skul ki bun bha bad ki long kiba stad bad kiba kohnguh sneng. Ha u snem ba la dep, ka Lucy ka la ïakynduh ïa u Sir Jim bad ha kajuh ka skul ki hikai lang. U Jim u dei u nonghikai ha ka subject English, u long u briew uba sngewtynnat. Ka Lucy ka sngewkmen bha ban ïakren bad u. Kine baroh arngut ki la sdang ban pynlut por lang ha ka por bam tiffin bad ki leit ki wan ryngkat ryngkat man la ka por. Ha kaba nyngkong, ka Lucy kam tip ba u Jim u la shongkurim bad um ju kren ei ei shaphang ka lok jong u. Ka Lucy ka la pyrkhat ba u Jim u i mon samla bad u ïeit ïa ka. Kine baroh arngut ki ïarkhie ki ïakmen lang. Ha kawei ka sngi, ka Lucy ka la ïoh phone call bad kawei ka kynthei. Ka kyrteng jong kata ka kynthei ka dei ka Olivia. Ka Olivia ka la ong, "Phi dei ka Lucy ne mano?" Ka Lucy ka la jubab, "Hooid, nga dei ma nga." Ka Lucy ka sngew lyngngoh bad sheptieng balei ba kata ka kynthei ka phone ïa ka. Ka Olivia ka la ong shuh shuh, "Nga dei ka lok jong u Jim. Ngi la dep ïathoh shongkurim. Mynta la 5 snem ngi la ïasah ryngkat." Ka Lucy ka la kyndit kumba ïuh tdong bseiñ. Namar ha ka jingbymtip, ka Lucy ka la ong, "Kaei phi mut ban ong?" Ka Lucy kam poi pyrkhat ba u Jim u dei u briew uba la don lok. Ka Olivia ka la ong pyrshah, "Ngam kwah ban duh ïa u Jim, nga ïeit ïa u. Nga kwah ba ka ïing ka sem jong nga kan ym pait ym pra." Ka Lucy ka sngap ïa ka jingkren jong ka Olivia. Ka mynsiem jong ka, katno ka sngewkhia, ka sngew kum ban lynñiar. Ka Lucy ka kylli, "Balei phi phone ïa nga?" Ka Olivia ka jubab, "Nga la ïohi ïa phi bad u Jim ba phi ïadon lang, bad nga kwah ban pyntip ïa ka jingshisha." Ka Lucy ka dap da jinglyngngoh ryngkat ka sngewsih. Ka Lucy kam tip ba u Jim u la shongkurim bad ka la ong ïa ka Olivia, "Ngam tip ba u Jim u la don lok, um ïathuh ïa nga shaphang jong phi." Hadien kata, ka Olivia ka la ong, "Lada phim ngeit ngan phah ïa ki dur ba ngi ïashon lang, nga kwah ban pyni ïa phi." Ka Olivia ka la phah ïa ki dur jong ki ba ki ïashon lang, katno ki dap da ka jingkmen. Ki ummat ki tuid ha ki khmat jong ka Lucy bad ka la ong ïalade, "Balei ka wan jia ïa nga kumne?" Ka Lucy ka kynmaw ha ki por ba la dep ba ka ïaid lang bad u Jim, katno ka jingkmen ha ka jingïakren jong ki. Ka Lucy ka sngewrem ïalade, balei ka leit ïeit ïa u lok jong ki briew. Kam kwah ban pynjot pynpra ïa ka ïing jong ka Olivia. Katba ka Lucy bad ka Olivia ki dang ïakren phone, la wan ka jingpyrkhat, "Balei u Jim um ïathuh satia ha nga ba u la don lok?" kylli ka Lucy ïalade. Ka Lucy ka kulmar jingmut bad ka sngewsih na ka bynta u Jim, namar ba ka la ïeit ïa u. Ka Olivia ka la ong ïa ka Lucy, "Sngewbha wat pynthut ïa ka ïing jong nga, nga donkam ïa ka jingïarap jong phi." Ka Lucy ka sngewkhia ïa ki kyntien jong ka bad ka la jubab, "Nga la sngewthuh." Ka Lucy ka kwah ban ïarap ïa ka Olivia. Kam kwah hi ruh ba dei na ka bynta jong ka ba ka ïing ka sem jong ki kan pait kan pra. Ka Lucy ka la ong ïa ka Olivia, "Ngan sa kiar noh ban ïakynduh ïa u Jim." Kane ka samla ka la rai ban pynkut noh ïa ka jingïadei jong ka bad u Jim, wat la ka la ïeit makna ïa u. Ka la pyrkhat ba ka long kaei kaei kaba dei ban leh. Ka Lucy ka ïeit ïa u Jim, hynrei ka sngewsynei ruh ïa ka Olivia. Ha ka sngi kaba bud, ka Lucy ka la ïohi ïa u Jim ha skul. U Jim u la rkhie ïa ka bad u la ong, "Hi Lucy." Ka Lucy ka sngewkmen haba ka ïohi ïa u. Ka kwah ban ïathuh ïa u ïa ka jingshisha ba ka la ïoh ban ïakren bad ka Olivia. Ka Lucy ka kylli ïa u Jim, "Long ne em ban ïakren?" U Jim u la ong, "Balei ym long? Ïa leit sha jaka ba kham jar jar." Ka Lucy ka la ong, "Kren hangne kam lei lei, namar nga donkam ban ïakren shaphang ka Olivia." U Jim u peit ïa ka, ka dur khmat jong u la kylla. U Jim um nang ong ei ei shuh. Ka Lucy ka la ong, "Ka Olivia ka la phone ïa nga mynnin, ka la ïathuh lut baroh ïa ka jingshisha." U Jim u la lyngngoh bad u la ong ïa ka, "Nga la dei ban ïathuh ïa phi hashwa." Ka Lucy ka la sngew bitar bad sngewsih, ka la ong artat, Balei phim ïathuh ïa nga naduh nyngkong? U Jim u la ong, nga sheptieng, ngam kwah ban duh ïa phi. Ka Lucy ka sngewsih, hynrei ka la ong ïa u, phi dei u briew uba la don lok, kam ju bha ba phin leh kumne. U Jim u la ong, nga tip hynrei nga la leh bakla. U Jim u pyndem ïa ka khlieh shapoh, namar u sngew lehraiñ. Ka Lucy ka la ong, naduh mynta ngam don jingïadei shuh bad phi. U Jim u la sngewsih bad u la ong ïa ka, sngewbha wat ïeh ïa nga Lucy, nga donkam ïa phi, nga ïeit ïa phi. Ka Lucy ka jaw ummat, hynrei ka la ong ïa u, phi la don ka Olivia. Nga ïeit ïa phi, nga kwah ban long u jong phi, ong u Jim. Ka Lucy katno ka sngewkhia ka mynsiem ïa ki kyntien jong u ba u kren ha ka, hynrei ka la ong, phi hap ban jied tang kawei, phim lah ban buh arngut. U Jim u shong bad u sngap jar, u sngewsih ba u bynnud ïa ka Lucy. Ka Lucy ka isynei ïa u, ka ïeit ïa u, hynrei kam kwah ban pynsngewsih ïa ka Olivia. Ka Lucy ka long ka samla kaba sngewthuh, kam kwah ban shim ïa u jong kiwei. Hynrei ha ka jingbymtip, ka la ïeit ïa u Jim. U Jim u la ong, sngewbha Lucy, wat leh kumne, nga donkam ïa ka por ban pyrkhat. Ka Lucy kum ka briew kaba sngewthuh, ka la ong ïa u, to shim ïa ka por, hynrei ngam lah ban ap ïa phi. Ka Lucy ka leit noh, ryngkat bad ka jingsngewsih. Ka Lucy ka pyrkhat shaphang ka Olivia, bad ka kren ha lade. Ka Olivia ka long ka briew kaba bha, ngam kwah ban pynmong ïa ka mynsiem jong ka. Ki sngi ki la ïaid, ka Lucy ka trei hok ha ka kam jong ka, ka pynlut por bad ki paralok, ka pyrshang ban klet ïa u Jim, hynrei ka long kaba eh ïa ka. Ha kawei ka janmiet, ka Lucy ka shong ha ïing, katno ka sngewsih marwei, ka kynmaw shaphang ki por ba ka la ïoh ban ïaid ryngkat bad u Jim, katno ka sngewkmen, hynrei ka long kaba bakla, namar u Jim um dei hok u jong ka. Ka Lucy ka la kynmaw ïa kaei kaba la ong ka Olivia, nga ïeit ïa u, ngam kwah ban pynthut ne pynpra ïa ka ïing jong ngi. Ka Lucy ka sngewthuh ïa ka jingsngewsih jong ka Olivia, bad kam kwah ban pynjot pynpra ïa ka longïing jong ki. Kane ka samla ka la rai ban ïathuh ha ka paralok jong ka, ka Mary. Ka Lucy ka la ong ha lade, ka Mary ka ju ai jingmut babha ïa nga man la ka por. Kane ka samla ka la phone ïa ka Mary bad ka la ong, Mary, nga kwah ban ïakynduh bad phi. Baroh arngut shi paralok ki la wan ïakynduh ha kawei ka restaurant. Ka Lucy ka la ïathuh lut ha ka paralok bad ka la ong, nga la ïeit ïa u Jim, hynrei u la don lok. Ka Olivia ka la phone bad ka la sngewsih bha, nga la kiar noh ïa u Jim. Ka Mary ka la sngap bha, bad ka la ong ïa ka, phi la leh ïa kaba dei Lucy, phim lah ban shim ïa u briew uba la shongkurim. Ka Mary ka ai jingmut ïa ka, bad ka la ong, ka bha ïa phi ba phin sngewsih shipor, ban ïa kaba phin sngewsih lashai lashisngi. Bad ka la ong biang ïa ka, wat khuslai, to sumar bha ïa lade. Ka Lucy ka sngew ïoh mynsiem, hadien ba ka la ïoh ban ïakren bad ka paralok. Ka Lucy ka la sngewthuh, bad ka la pyrkhat ban ïaid shakhmat, namar ka donkam ban pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Hadien shi taïew, ka Lucy ka la rai ban leit ïakynduh ïa ka Olivia. Ka kwah ban ai jingkyrshan ïa ka. Ka Lucy ka la phone ïa ka bad ka la ong, nga kwah ban ïakynduh bad phi. Kine kiba ïeit ba thoiñ jong u Jim, baroh arngut ki la wan ïakynduh ha kawei ka park. Ka Lucy ka sngewtieng ka sngewsyier. Ka Olivia ka la don hangta, ka ïeng sngewsih. Bad ka tang shu ïohi ïa ka Lucy, ka la ong ïa ka, khublei shibun ba phi la kloi ban wan ïakynduh ïa nga. Ka Lucy ka peit ïa ka ryngkat ka dur khmat ba phuh samrkhie. Kumno phi long, la ong ka Lucy. La ong biang ka Lucy, wat sngew ei ei ïa kiba la jia baroh. Ka Olivia ka pyndem ïa ki ñiuhmat jong ka, bad ka la ong ha ka Lucy, nga sngewsih palat. Baroh arngut ki la ïakren shaphang u Jim. Ka Olivia ka la pyni ïa ka jingsngew jong ka ha ka Lucy, bad ka la ong, nga ïeit ïa u, hynrei nga sheptieng ba ïoh un ïehnoh ïa nga. Ka Lucy ka sngewthuh ïa ka jingpang mynsiem jong ka. Ka Lucy ka la ong, phi dei ka kynthei kaba skhem jingmut. Ka Lucy ka la ong biang ha ka Olivia, pyrshang ban ïakren bad ban ïamap noh. Ka Olivia ka phai da ka sur bajem, bad ka la ong, ka dei kaba phi ong, ngi donkam ka jingïakren sngewthuh bad ka jingïamap. Kane ka samla ka la ong, ngan kyrshan ïa phi. Ngam kwah ba ka jingïadei jong phi bad u Jim kan kut noh. Ka Olivia ka phai khmat da ka jingsngewnguh. Khublei shibun Lucy, ong ka Olivia. Kumba katto katne por, ka Lucy bad ka Olivia ki la ïoh ban ïakren. Ka Olivia bad ka Lucy ki ïa sngewthuh jingmut markylliang. Baroh arngut ki dei ki kynthei ba khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat. Kim shym la ïa bishni, ki ïeit ïa u Jim. Ka Lucy ka la rai ban leit sahnoh sha kawei pat ka jaka. Ka la pyrkhat ba kan wan ka jingkylla ha ka jingim jong ka. Ka kwah ban ïaid da ka lynti kaba thymmai. Ka Lucy ka la ïathuh ïa ki paralok jong ka shaphang kane ka rai. Ki paralok ki ai mynsiem ïa ka. Ki ong, phi donkam ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong phi. Phim donkam ban khuslai. Ka Lucy ka sngewnguh shisha ïa ki paralok jong ka ba ki ai mynsiem ïa ka na ka por sha ka por. Ha ka sngi ba khadduh jong ka Lucy ha skul, ka leit ai khublei sha ki khynnah. Baroh ki samla bad khynnah ki sngewsih. Ki ong ïa ka, ngim kwah ban duh ïa phi Miss Lucy. Ka Lucy ka la ong, nga sngewkmen ba nga la lah ban hikai ïa phi. Ka Lucy ka ïehnoh ïa ka kam hikai da ka jingsngewsih kaba khraw. Hynrei kam kwah shuh ban dang don hajan u Jim, namar ka thrang ban sdang noh da ka jingim kaba thymmai. Katba ka Lucy ka dang khreh ban leit noh, ka la pyrkhat shaphang u Jim bad ka khmih lynti ba un ïoh ka jingkmen bad ka Olivia. Ka khmih lynti ruh ba kin ïa map bad pynbeit ïa ka jingeh jong ki. Ha ka por ba ka Lucy ka la poi ha ka jaka ba leit sah thymmai, ka sngewsyier, hynrei ka sngewkmen namar ka la lait na u Jim. Bad ka la sdang ban leit wad kam thymmai, bad ka kwah ban hikai skul biang. Ki sngi ki taïew ki ïaid stet, ka Lucy ka la ïoh ban hikai biang ha ka skul ba thymmai. Ki nonghikai ki long kiba sngewtynnat, katno ka Lucy ka sngewkmen ba ka la ïoh paralok thymmai. Ha kawei ka sngi, ka la ïoh message na ka Olivia. Ka Olivia ka la ïathuh, nga la ïakren bad u Jim, mynta ngi la pyrshang ban pynbha biang ïa ka jingïadei jong ngi. Nga sngewkmen na ka bynta jong phi, jubab ka Lucy. Ka Olivia ka ong, khublei ba phi sngewthuh lem ïa nga kum ka para kynthei. Nga sngewnguh shibun eh ïa phi. Nga kmen nga sngewbha ba phi long kaba kloi ban ïarap. Katba dang ïaid ki sngi ki por, ka Lucy ka pynleit jingmut ha la ka jingim thymmai. Ka la shem ki paralok ba thymmai bad ka sngewkmen ha ka kam ba ka trei. Ka Lucy ka sngewkmen shibun ba ki jingsngewsih jong ka mynsiem ki la sdang ban jem. Ka Lucy ka ju pyrkhat shaphang u Jim bad ka Olivia bad ka khmih lynti ba kin ïaineh ha ka jingïadei jong ki. Ha kawei ka janmiet, ka Lucy ka leit ïaid kai ha park. Ka jaka ba leit ïaid kai ka Lucy ka long kaba shngaiñ. Ka Lucy ka kmen bad ka la sngewthuh ïa lade ba ka la nang ïaid shaphrang. Ka Lucy ka la sngewthuh bha ha ka jingïaid lynti jong ka bad ka ngeit ba ka jingïeit kan sa wan biang ha ka jingim jong ka. Ka sngewskhem bad kyrmen na ka bynta ka lawei. Ka Lucy ka tip ba ka la leh ïa kaba dei bad ka la pynkhreh ban pdiang ïa ka jingim ba thymmai bad ka jingïeit kaba thymmai. Ha kaba kut, ka Lucy ka la ïoh jinghikai shibun. Ka la ïoh ban tip shaphang ka jingïeit, ka jingkordor jong ka ïing ka sem bad ka sngewsarong ïa lade ba ka la jop ba ka la lah ban kiar ïa u Jim, u bym dei hok u jong ka. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana, sngewbha like, share bad subscribe ïa ka channel.